sai sien ni ka por ngadap da ka jing kemen da ka jing sngongo U Blei ya ka ba ngio ka ni ka lat sai sienมันเป็นสงอยกับเตียนกับจงเปลย์ประเด็นจงฟีหากในกระปอร์กับมันตาบางเงี้ยกับเตียนกับจงเปลย์การลองจิงกระคูอย่าพี่เว็บบารอบางอันดับเชื่อกับจิงคเมนอย่ากับบางอันยอบันซ้ำนักกับเตียนกับจงเปลย์หากในกับสงีกับมันตาบางเงี้ยกับในกับเตียนกับจงเปลย์การลองกับจิงกระคูอย่าพี่แล้วในประเด็นจงฟีหากในกับสงีฟีสงสีฟีคุสไลงัดเทียบกับเตียนจงเปลย์กันเป็นตั้งเงี้ยอย่าพี่dan apreng jong fi sngo jinjar fi sngo do jikermen ha ka jim ga jong fi ka ktien ga jong ble kan a jikermen ni fi sngo si utraun ai fi ga jingsuk ya ga jingkemen or jisu ong ga ta ya ga jingsuk ga jong nga ai fi ya ga jingsuk ga jong nga e no ha fi om kum ba kan ka perthai ga ai ringa ai ba ga ya fi ani ka ta ka jingkular te bo trau kular ya ni nam ta ki senran jo kular ya ngiru ki senran ki ba pediang ya Kalau fi pediang ganya kan ya ngaku awan orang fi mendan tak kawai, mendan jing suk kebala ban, duplicate ya kan ke jing suk ke jong try, mendan tak kawai pat ke jing suk de tang ke jing suk ke bau try wai, bak tien jublai ke ong bau jisu hi, udai mus im juga jing suk, telada fi kwa anwa de jing suk, leit na telong bak telong udai bi Jesus Christ, tadai dah fi yo jisu fi yo ke jing tengen, fi yo ke jing kemen. Ngeit utrain ka kui fi ha ni ka sngi ba finang snap ini ka klien ka jong Blei ka ni ka sngi ru se bang yo ek result na ka menta ka election ngim tip mano ban job mano ban rem mano ban yam mano ban rakhe ngim tip ka ni ka sngi tang ba ngi ngeit ngi la duwai ba ka e baro ken long bet kumbang ngi la duwai bangin pediang bet ya ka e ka ba kanja ka ni ka sngi namar ngi la duwai bagi ngeit bu trag la trekam bagi ngeit ke jing duai ke jungi wei barok kanum long len hoi bagi ngeit kita ki ba rem ru kim dei ban sosi kita ki ba job ru kim dei ban kemen hoi dei ban kemen tang ba dei ban kemen than na ma de U Blei ubala jied ya pi bat fi don ru shibun ki mandate ki ba hap pendap ki kam ki ba hap ban pendap na ma U Blei la bo pi hagane ke jaka hagane ke ket ula pen kiu ya pi ula kan tiu ya pi ma fin long kita ki nong sun char fidei haka opposition na fidei haka ruling amtip kan jagam no ni ka sarkar ringa la da fidan haka no ka benta fidan la ka jong ka benta ya ka ba fin perform na ni fin le banganget u try hi le ki kamba ani ka ski pat nganget hi try un ya lam ni ka ski kan long ka comment bangan mlan ka no ka huri hura kan mlan ka no ka jing ya men sao ni ka jing ya le ni ka jing ya skosi aga ni ka ski ringa nget bo men sim ba khoi jong trahi un ka un da banganget pak snam ka jong trai kan ka akan dai wave kan amdan kan no ka jing le pershaan ne ka jing kawang ka jing sneo kan ka sngi nget ka jing sup ka jong try kan sanchar ba ki ba job kin pediang ba ki ba rem ro kin pediang ye kata da ka ba kemen ma kwa ban fi kan ka sngi ka ma ta kwa ban kren pa ni ka subject ya ka ba kwa ban shim na ka gospel ka jong yones no ka ba khan reu kan ka khot ka ba life hulai ka bible ka ongom ne ngala kren ni ki ek ru api ba pinyo ka jingsuk hanga hakata ka perthai pinyo ka jinjar hendri to long shlur pi ngala job ya kata ka perthai ka babal ka ong ne bo de king tien ka jong jisu ba jisu kren ong ini king tien nga ngubang nga kren ni ki baro hapi kenang ba pinyo ya ka jingsuk hanga ni ka perthai ong pinyo ka jinjar hendri ong to long shlur pi ngala job ya kan ka perthai tading tahabangi don na ka perthai ngi tiknabet paga jinjar ka don ha ka bakin jado ka don ka ba jinjar kam ju don ka no ka basuk kam ju don ka no ka basyubyang bet habangi don ha ka perthai don ha ka jinjar taladangi sa marway bat ka perthai ka jinjar kanang kraw kanang he kanang bankia bat kanang penjat ru yaw tau brio haba ban ke jin jaron ki bre ki ba do jin kermen no ki pen yap yele de ki commit suicide ma ki shim no la jong jing em ba don na preng jo ki biet ki le kul mar ke jing em ba ki pen jot no snon ke jing em de ka ba di de ka ba bam de ka ba le iginu ni kam thala ki kam sniu ban pen do ban pen jot no snon yele de ka babal ka kren sha ye kata wang uji su hang ne nga kren ki ek ru happy kamot mre ukran tang hanga ukran happy ru ha ne ka sngi wa ba pinyo ka jing suk hanga ba pinyo ka jing suk hanga kamu ka jing suk ka ba shi sha ye ka dei tang hau Jesus Christ
hau Jisu udai mau utalong utanrai jong jing sok ko mga laong menne maka babel ko ang kita ka pertei pin yo ka jin jar rito long shulur pi nga ngala job ya gani ka pertei tadin tang kwa banong fi gani ka sngi lada pi kwa ban yo i ka jing job pi haban don bat unong job bau tau di Jesus Christ lada pim don bat u Jesus Christ nga kwa banong fi ka pertei gani ka bajin jar finum yo jing sok ka spa akan mlaban ai jing sok ya pi ka jing don jing em ke jong fi ke jing nang ke jing start fi ka bor ka ba pipi don kata ka position ka ba pipi don ka yeng ka sam ka ba pipi don kita gi ke baro ka ba pipi don em kanom la ban ai ya pi ya ke jing sok kita baro ka dei jong ka perthai ba ka jong ka perthai em ka don la ka jong ka tension ka don la ka jong ke jing jar lagi jong ki jing jar andre habangi don how try habangi don how jisu kwa nong fi kita ki jing jar baro ki do ki dam lada ka deha ka spa ka nam ai jin jar ngi ngi don ka spa U Blei ka ngi ka spa kan ai jing sok ngi lada ngi don ha ka kerdan ka bangi ngi don ha ka jing nang jing start ka jongi bad ha bangi don you try am katakan ai jing tengen ngi katakan ai jing hun ngi bad ka yeng ka sam ka ba pipi don lada pi don how try ka yeng ka sam ka tenga ka jong fi ki khon ki jong fi kin ai jing sok ye fi lada pi don how try lada pi don how try ka spa kan ai jing fi kan ai jin jar fi ka yeng ka sem kan long ka jin jar ka jing trai jing ta kan long ka jin jar ka jing em ka jong fi kan long ka jin jar fin shulang a ba fin chu slai fi chu tension ba ya ki aka na mar ka ne ka perthai ngong fi kam la ban ai ka jing sok tanen tan kwa ban fi ka ne ka sngi la fi kwa ban kmen yo yu trai la pi don ru pi kmen ba bala da pim don ru pi kmen hi par dehing tang ju ong ban la ka por ba hangani ka perthai ka don be tang kata ka happiness ka bamot kata ka jingkemen ka badai tang shipor lada ki aka barok ki biang filong happy balada ki aka barok kim biang filong sad andre habang ngi don neutral ngilong joyful lada kam biang ru ngilong joyful lada ka biang ru ngilong joyful kamut kani ka jingja ka baja kani ka do kanum la ban kta ya kata ka bakin jaman sim jungi lada ngila yo ya jisu tadin tau try ong hani pertingan sibur ki jinjin jar Riwang ini kikentian, hakata ka perthai pinyo jin jar itu long silur pi nga ngala job ini ka perthai. Pinyo ay jing sok nga ong try. Pinyo ay jing sok ding ta ko mong ifi do mena. O Jisu ong ka jing sok ka jong ang ai fi ka jing sok ka jong ang i no afi. Padiang ini ka jing sok ka jong try. Ngasko buana preng jong fi ka ni ka por fi. Tension ba. Oh fi let's see if la invest pisaro ka ni ka election. Ngasu ong ngam tip. Let's say if la kamilan ti when you candidate to fi un job fi leng a ka men sim ta tip yo job. Tip yo rem no kom no ani tip kan long kom no fi lang aga man sim jong fi ko abang fi am ka e jong ni ka perthai am kan pen kuslai fi la fi yo try kam ju lele la fi yo ro ya ro you try la fi do ro ya ro you try kam ju don kita ka bhano sip ne ka sniu no sip ne ka ka bhabok ba ka sniu bok ha fi don ba try baro ka long bai ka basok ang nge ni ka por ka mentang ko aban duwai na ka bantay jong fi dan na preng fi feeling plot gamen si pim nang yo thia yo dem fi kuslai e fi sungo gi jin jar fra paish ka mon jin jar ka diang jin jar fi pech kama jin jar pech din jin jar kat se pa pai baro saudong la ker tawia fi do taw lo jo ka jing dom da ke jin jar sudah dengan ka ba nang fi ka ne ka sngi tra ong ye ka jing sok jo nga ai fi ka jing sok jo nga e no fi ye jing sok ka jong ka original kata ka jing sok ka bolong shisha ong la da fi wan hangangan ai fi ta ka jing sok lam da kum ta fi dan nang ni ka perthai tang jing jar sudah try ong wan hangang la de job ini ka perthai ta fi dan ba unong job em ka ba nang fi job bet ta fi dan ha tang jing le fi kerdor an rei ngeit utrans pen pa ho e jing em ka jong fi la fi em ka jing em ko tlot ba swai am la fi sngo ba fi mla fi kelon da kwa ban yeng fi shakri U Blei pa subhai fi kelon rei ha ka ne ka ski la fi yo train pen yeng fi kam dei shu da ka bor ga jong fi ka jing persang ga jong fi rei da ka bor jong men sim ba ko am da ka bor ga jong fi rei do men sim jong a ong try o try kren ni ka ta ong ba kam dei ka jing la ga jong fi kam dei ka jing persang ga jong fi ka fi la o pol kan ni ngala ban dei ki bor do ta ken bo pen chai bor nga la fi dan si shai wen sim ko un pen chai bor fi Jisu ong klamanga fi mla le e kan de ha bagi dan bo try ni ka jing kan sei so bet ka jing kan roi bet ka jing kan long jing kar khu ka jing ka jong kan long ka man ba ong ka tien ka jong play ta dei ta la fi kwa ban long ki man ba ki bala kar khu ki por baro bat nga ngeit
tăng cái này cái vậy cái chú bảo cái lòng đều Giêsu balong cái jing suk trong phi badiang cái jing suk cái trong trai cái này cái sngi badiang cái jing kemen cái trong badiang cái jing suk cũng bakal percaya cái ai anh reun ai mà ya phi cái jing suk cái này cái sngi cái mình ta ini duwai cái này cái por cái mình ta try này cái por ngai ai ngủ em cái try mà cái sngo cái đơn cái jing leng cái này cái por cái mình ta na sngo ko try ka don kata ka jing pen pisa ki bon men sia ma ka ni ka pon mata kam tam ba ka de sngi jong ka election na blai ngim tip mano ban job mano ban liam ngim tip ka pen leng ai ki bon re tra nga dwai ba ka jing suk ka jong me kan long ha ki pa ba ro ablai ba tra ngi tip ka ni per thai su jin jar na mar ngi khmilanti balawan ka sarkar kan long ka ba han re try la ngi tip ni ka we ka try la da me himam don kan rat bat ngi la da wan mano ngi num suk lada don mano rong inom suk lada ngim yo sha ya meus im ke jingsuk is ngongo me terwa ya kata ke jingsuk ke jong me hangi but try aba ke jingsuk ke jong me go try kan one highway pedeng jong hi ne ke pot pediang ke jingsuk ke jong try ngai ibu try the ke jingsuk ke jong ke dot not ke jong fi pediang ke jingsuk namar ong ke jingsuk ai fi ko ma ka per thai ka ai ka batang shipor ta ke jingsuk ka Shillong duplicate ka batang shipor re to pediang ne ka jingsuk ka shisha no try ka belong original haba pi pediang ko ma per thai ka ai nga ai ma ong Giêsu nga ai menga hallelujah pediang ini ke jingsuk ke jong try the ini ke jingsuk ke jong happy ini ke por maru deus im ke jingsuk ba ke jingsuk ke jong kan nom lot not the lele rup yo yu kan Nongthymmai ba ngeit thamai ke jingsuk man la ka ski filong ke besuk filong ke bru ke ba command filong ke bru ke tengen ke hallelujah ha ni ke ski ro trang ni nga ngeit go try ya ma ai ke jingsuk ini ke kon jamela ke job ne ke ram ne long nom lo ke jingsuk jom ba kan sanchar go try but try hallelujah nga ngeit ko kon ra try nga ngeit ke jing tengen ke jom kan wan ke jingsuk ke jom kan wan ke sngi but try nga ngeit tang mentah ra ki sngi ke benang wan ro ablai nga ngeit ke jing suk me ka sin shar ablai yang i we ba ke ka ri ke jla ke jing ko try jing suk ke jong me try kan sin shar hallelujah try me de me us em ke jing suk ba bang yo em ko try ngi yo ke jing job ban job na ke jing shep ting ban job ko try na ka ta ke jing sharam ban job na ka ta ke jing sha ban ben re bangin long ko try ki ta ke ki ba yo mat ya ka jing suk ka ba sha hallelujah dwa ing ko fi we barok kan ka por wanam ko slai ke even bam ke even di ne ke even kop ke jing ke jong fi wanam ko slai mano ba job mano ba rem wanam ko slai te ke barok na mar ha fi don yo try bo long u jing suk ka jing im jong fi kan suk ba na do man ta hallelujah ba do try bo pen biang jing kam fi do try ban le ki kamba jing im jong fi ba do try ke no ban yalam fi na do man ta dwa ing ka ko fi we barok han ka por ha ka tengu Giêsu nong pedem amen but amen amen ngai try ka ko fi nong ai bor fi nong pan sla fi o try nong yalam fi na ka jinget bena ka bor ba ka jing suk jong try kan da shong dap shong shlai ha ka jing im jong fi na do man ta ka sngi khamle shi won ga sai sham pat amen